kadak jong kajing Pyrshah Jingdihduma bamkhani raja bat kiwe ka Anderson Higher Secondary School Noston bentakas ngibalang ka ar pasau tarik yayong arjara posau kala Pynlong daka program bakerpang ban pasungthu syakipajba bansange eno ka Jingdihduma bamkhani raja bat kiwe ki bakta jingko jingkhya om tangi kinong di nongbam rewat kiwe ki parabreu ki badan hajan ha kate ka Jingiaid pajba ki kana school ki lara lang ki plakat ki batho ki kantin ban kantu ki pajba bakin sange eno jingpanon kam uduma khani raja bat kiwe Jingiaid